ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kadak jong ka jing plino ya kene ka food fest jong ka singing committee jong ka district Photjaud ngan yo ban kap honorable Jingïaseng Samla District Photjaud mentagasngi ka arpasantarik unai wiang aja apulai kala pelong ya ka food festival ha ka shnong manat ka bahap hapok ka Southwest Khasi Hills District na ka benta ban Pynmih fan ban yo thiet uniform ya ka standing choir jong ka district Photjaud jong ka balang Presbyterian Photjaud namar kumba kalong menta kampat don fan AA namar bakadang yo district menta dang shisnam duna Hakani kasngi lai dalang MLA ka Maukerwan uba renik tan leng dok tongkhar uba long ru ukongsan uba la play yakani ka food festival hakani kasngi ringkat ka jinga dalang kirang ba balang barkindong yalam jong ka Jingïaseng Samla District Photjaud lembat kiri orang ba jong ka nikasnong bar haswaban play yakani ka food festival la yo ru ya ka Jingïaseng duwai bar ka jinga lang ka balengkon